Te Paralok sai senpat hakane ka video bamenta ngan manra shapi ya ki jimentip na ki kam bala pynlait da ka social welfare Ribho district nam ta ki post jong ke specialist account assistant ba data entry operator. Te Paralok sampai jakane ka video haduh banda code ngan pencaya pi kum ki nombor ki post ka keran pule ka jinseu bat kum noban apply. Te Paralok war clear na jakane ka video bat ban share sagi Paralok ke jong pi bat kum juru ban subscribe jakane ka channel. Ka district level committee hope for empowerment of women Ribho district nong po ka khot application ni pi ki nong jong ka Meghalaya namta kini ki post jong ki specialist account assistant but data entry operator ka bahab ha ka contractual basis but cluster ban sumedia ki application form go jong pi kadai haduh ka santre ku Januari arjar arpsau te sampai jagane ka video haduh banda code ba penyo ya ki jingti ba khambnya ba namta ki post jong ki gender specialist ki nombor ki post ki balat ki don ar post bat ha ka jinseu ka ba ar prajar ha ka shibunai bat namta ka keran pule ki shim ki bala pendap ya ka graduate ha ka social work bat ki discipline ka ba kham prefer hi ka ki dei ki bala pendap ya ka post graduate bat Pidiru bandon ya ka experience ka balai snam jong ka working lengba ka government ane non government organization ha ki gender focus team ba namta ki post jong ki account assistant ki number ki post ki balat don tangkawai bat ha ka jinseu ka ba arpo hajar ha ka shibunai ba namta ka keran pule ki shim ki bala pendap ya ka graduate lane diploma ha ka account bat kiwi ki discipline ki bedon ya ka accountant kum ka subject bat pidiru bandon ya ka experience ka balai snam jong ka working lengba ka government lane non government organization ha ki gender focus team bat ha ki post jong ki data entry operator lane PMMVY work ki nombor ki post ki balai kedon tangkawai bat ha ka jinseu ka ba khatnya wajar ha ka shibunai bat namanta ka keran pule ki shim ki bala pendap ya ka graduate lengba ka working knowledge ha ka komputer lane IT sector bat pidiru bandon ya ka experience ka balai snam ha ki data management process documentation bat web based reporting format ha ki state lane district level lengba ka government lane non government lane IT based organization bat ha karta ka filam apply kadai ha karta ka ba arpoisnam haduh live arsnam karta bat namanta ka relaxation pat sansnam namta ki SC ST candidate bat ha ka selection process kadai lengba ka typing speed ha ka komputer bat personal interview bat namanta ka application fees nil omdan te kumno filam apply namanta ka social welfare Ribho district recruitment arjar psau namanta kini ki post jong ki specialist account assistant bat data entry operator job vacancy te perlu ada pidon kamuan bat ka keran pule filam apply lengba ka standard application form bat pihak ban submit lengba ki hard copy sha ka office jong ka district social welfare Ribho district nongpo haswa ka santre ku Januari arjar arpsau bat pihak ban ai arteli kidur passport size duly attested bat pidei banta ha ka application form ka jong pi bat kisel stamp envelope contain ha ka application form bat pidei ban ai superscribe as application for the post of ka post ka bapimur apply pihak banto hangne bat ya ki candidate ki ba eligible ban apply namta ki post jong ka data entry operator pihak ban le ya ka typing speed test ha ka komputer tang ki top 10 candidate kila ban syakot ha ka interview te Paralok ha ka ne ka video tang kini jimentip
Bat lada pidon kano kapat ka bapim bat syai bha, senyo bha ban komen ha kaneka video. Khublei shibun.